Kubor nakaslem jong unongsan hima. Ban kintiu ya kakam jong okai perthai bat ban ai kam ai jam ya ki samna. Ka DPK Multi Ventures kan sa penlong ya tamasa telang harut wa umngi ya kabala tip pum ka first umngi Winter Beach Festival arhajar arhusaw hadangar kabadan harum Mausen Ram East Khasi Hills District. Ya katay katamasa an penlong hagi arsngi nadu kakat arterik hadu kakat lai terik mentau benai kelalingkot arhajar arhusaw. Habab penbena ya kini Hasilong Press Club menta ke janmit sengi satjan uba James Paul ya penyau secretary ke DPK Multi Ventures laya thuk bagi jingtmu ban penong ya kini ketamasa kalong man plilat syuk-syuk ya katay ke wa umngi ke bat itenat ke ba yasrim bat ke beach ha Goa ban plilat ya ki samna kathan bikin penpau perthai ki sab bagi dan ban penriu spa ya ke riti duster tenrai bat lingba kini ketamasa kanang kring syuk-syuk ya ki nong jungok kai perthai la kalong napo la ka jong ka jela bat nasabar jong karu umju uba Armstrong el thongni badai uwe nong ya dam jo kani ka kunhun haba benrap lang le thu bahagate ka tamasa kinon shibun ki jingpen bernya ban kring gi pat ba nadu ka tem ka pun karwai ka siaw na kinong roi papau ka jela kunthop ka kunhun Snow White Gracel Rotme DJ Brian na lor ki wiki we kai thoru bahagate ka singi an panong ru ya ka jingpen ya kop thai bahabriu balak mi dan tiru baka jingwan poi ki pat ba ki bayi shimenta ha kate ka tamasa kanam duna ya ka arajar ngot shisngi te ki aims and objective ki ba ni kwa ban singo ha ki pat ba ban ha ki press ki ba kin seyo ban pelat ha ka kubor na benta ki pat ba ban zuan ban shimenta ha ni ka beach festival ko ni saplong ha ka khada ban khada trip jomanta bana January kilong ban kentiu susu ya ka turis hapo kali ka jela bi jungi taba kedi ban highlight ni ka ci internet jong kali ka wa mi ka badon hante ko danga bat ka bade ru ko wi ka bit lese ka ba he du ka ni ka jela ka jungi ka bale srem thik kum ka ci internet jong ka bit ka badon hapo gowa ka balai ban kentiu ki samla jong ka than ha ba kinyo ban mi ngane ban sei kisah kijungki la kinde ki jingwai ki de ka pot ka shat tem ese banyo ban sei kisah jungki ha kun kini ki platform ka basaw ban pan itu ru ya ka jingru spa jong ka culture ka jong ni ha kane ka festival bat ka basan lingba ka jingwan jong kane ki tourist kan peni ki samla kumno ban sen bun ki jatkam ban penlong ru si benta kum kalat kamai na benta ka jungki bat ka ban riu lingba ka jing bat lingba ka ni festival ni kerman ba kan kring ki tourist ki bede po ka jela bat ki bede ro shabar jong kali India ka jungi lingba ka jingwan jungi ki tourist lese ki banabar bat ki bade na po jela ka jungi kan penlong ki samla bakin yo ban seng ki kam ki jam pa kinyo ban penia ne ban di ban thiet ha ne ka bede ban ne ka jinglong jiman jong ka turis bat ka banyo lingba ka ne ka festival kan nang ban kiuro ya ki turis buladon lupa ka ne ka jela ka jungi famtam gini ki turis ki bede na ki bede ka bede ka lenti na Shillong shedu shedanikor bat mitmu ban kentu ya ki turis ban penek bansa ya ke cingi tenat jong kami mariang hakiliang baro dihaduk mentang ni penia ya gini ka beach festival lingba ka cingi asno tilang lingba ka cingi no senyang lang jong ki pradikhat jong ka DPK bat ngidang bodo ka application ha ka government bat lada ka government kan khai khmat lam ya gini ka jingtmu ka jungi ban belong gini ka beach festival hangte ko dangar wa ungi lese kan long ko kalat kabu ban kentiu iki samla ba kinyo ban sen ya lagi jongki kam bija lengba jongki ni la ban yo ya ga publicity ba kambiang bangin la ban lang atrak susu ya ki festival ibai ya festival ba ya kemudian bang yo so bangi dan kam ban penek pensai kami mariang dan kamu ban kentiu ya ga tourism industry kata macam bidang kita jungi ngidong ki landscape jing itnat ki da protek kemudian hanrai ngidura pan akan ni ga
jing pensulur bandai sa kenika bandai kenika tourism industry. Kumang ila yo semua bangi kan long kawi kana ban tiu ia ka yo kan kamtam tak jingran jo kenika tourism industry idan bun kila ai ka majam ya dikena sama idan bun ki bala ada ki graduation kila ada ki master hagi fee prepare rei na kalian ka hakalian ka employment pan kan yaduna te lembaga jingla ban sangi kam jong hakali ka feel kan yarap sibon bat ni kerman balung mak ni festival kan long kawi festival ka wala kadang ka first time hari lembaga ni festival ngin kerman bangin nang la bandang kentio haga hadui pat ko makani di tang ka jinslan ingin skam bala da kilong successful kemudian kenika festival ni kana ya na ko extend kita bunjat ki nilabu to ki tagi games and activities fun games no ta ki concert la ki inyo ki long term why ki pauna kum Snow White Grace Rome and then kita ki DJ tiba lapang DJ Brian DJ Tony nata kita kini ki local artists ki dancers ki banle ya ki cultural dance like Garo dances kamar hangti ni im ke along ya bun cek benrio im rei pengidan tang si jai benrio rei along mix kum tang itu apa ni iya ka rich culture jongki jai kori ko pea lembaga ni festival ngi tang rei tang kita ki a group of few entrepreneurs bahadu mentangin dan jing yo jing arab na ero andai kerang bakan long kan ya cekmat akan jing temu jungi ni haban ya pendok ni naka kan bangila hadu mentang ngimpat officially ngimpat note ban ngin ong ban ngin approach nomor ni haban pengiswa hala dia ngila na em bagin handle ten ringi ngexkem baka tourism department ro lembaga ni festival ni kan phai khmat ni kumak phai khmat ki festival di ngexkem ba ngaliang ka government ro kan phai khmat ni lada ki baka ni ka festival ni kalau successful Miss Beach Festival 2024 but ngidan ki prize ro bagin ai ki contestant kat ki bajak lomba kan ni festival ka expectation kalau kat kum gaji konkret ni kalau malak kuno kumba hajar siski mal mungil akun kre ya ki tent accommodation ki basic amenities like water supply ki toilet ki barokat ni lah dia te ni expect ba ki tents ki bangingin bo to telong comfortability including safety and security